jingkyrmen. Namar kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga ïaleh na ka BJP. Bad ngi don jingkyrmen namar ba ki supporters ki jong ngi, ki nongïarap ki jong ngi la bun hi, ha man la ki shnong, ha man la ki polling station. Ngi wan mynta, ngi wan tang khyndiat ngut hangne ban fight. Namar ba ngim kwah ban pyndik ïa ki paidbah. Namar ki paid mynta tang ka jingblock, ka traffic jam baroh kawei shiphew. Namar mynta ka dei tang ka daw ngi khlem wanrah paidbah. Kaba nyngkong eh te ka dei ka kam. Ki khynnah samla jong ngi, ngi duna ka kam ka jam. Ki bun kiba la nang la start, te kim shym don ka kam ka jam. Te bapli ki shu shong ha ïing, ki shu bylla katba ïoh. Te kata ka dei ka jingnyngkong eh ka jingïohi ka jong nga. Nai pat kren ha kaba ïadei bad ki surok, bad ki umbam umdih, bad kiwei kiwei pat ki jingdonkam lei lei. Hynrei kaba kongsan eh ngi hap ban pyrkhat shuwa ïa ka bam. Te ban ïoh ïa ka bam ngi donkam ïa ka kam. Te ngi hap ban thaw ka lad ka lynti kumno ban ai kam ai jam ïa ki khynnah samla, ïa ki longkmie, ïa ki rangbah. Kata ka dei kaba nyngkong eh ka jong nga. Kumba ngi ïohi mo, ba ïaid bha namar Nga poi sha ka BJP mynta namar ba nga peit hangto hapoh TMC, ym don nongrim. Namar ba hapoh Delhi ruh ym pat thaw sorkar. Hapoh jylla Meghalaya ruh tang uwei u MLA ruh ym pat don. Kito kiba don kiba rim ruh ki dei kiba jop na ka Congress. Te dang zero. Hynrei ka jingkular na ka liang jong ka TMC pat kaba la shyrkhei. Ki wi card. Kito ki ai card ki kumba ong ki I love you card kito baroh. Te bun sa tang ka jingkular. Te hynrei nga ïohi pat na ka liang jong ka BJP pat, namar ha Delhi ruh long sorkar BJP. Te hangne hapoh Meghalaya ruh ngi donkam ban ailad noh ïa ka BJP, lada ailad ïa ka BJP, ngi kyrmen skhem ba ka jylla ka jong ngi lehse kan kiew kumba kiew lyngkhi pat ki jylla.